Kane ka dei ka season 2 jong ka story U Khun Thep Mynsiem ka Kmie, ka bynta kaba 32. Balei shisha kumne? Balei i Miss Sweety i pyllait ïa u? Baroh shi katta i ju beh shabar ïa u lane ka samla kiba ju lehkai ïa ka phone hapoh klas. Hynrei ka khlem pynshitom ïa u Jack bad ka shah pynban ïa u. U Jack u sngewsuk ka mynsiem bad sngewthanda ka jingmut jingpyrkhat namar ba kaba ïeit ka ïarap ïa u. Um donkam shuh ban khuslai. U Jack u peit ïa uta u briew uba complain shaphang jong u dang myntan. Nangta u la peit sawdong. U ïohi ba baroh kita ki para klas jong u ki dap da ka jinglyngngoh. U la phuh samrkhie bad u la pyrkhat. Phi ïa peit lyngngoh ïa kaei pat? Nga ngeit ba baroh na phi phin sa kyndit lada phi tip ba ka Sweety, kaba dei ka nonghikai kaba bhabriew tam hapoh college, ka dei kaba ïeit jong nga. Phi baroh phi ïa peit ïa kaei? Ka dei ka por long klas, ka Sweety ka la ong da ka sur ba ka ong shisha. Baroh ki ïa phai bad ki ïa khñium bad ki kren suki. Kumno u Jack u don bok bad u lait na ka jingshah pynshitom ha ka Miss Sweety. Uwei na ki samla u la khñium. Nga te nga isih bad ijli ïa u. Ka Sweety ka la ïohsngew ïa kata ka jingkhñium jong ki. Ka la ong da ka sur kaba dom. Hato phim pat hun? Hato kam pat biang seh? Baroh ki la ïa sngap pynkloi ha kata ka khyllipmat. Miss, kane te ka long kaba leh shiliang. Phi phah mih ïa nga shabar ha ka por ba nga lehkai phone hapoh klas ha ki por ba la dep. Balei phi pyllait ïa u Jack mynta? Uwei u samla pule da ka jingshlur u la ïeng bad u la ong. Kita kiwei ruh kim kmen ban ïohi ïa u Jack ba u lait na ka jingshah pynshitom. U Jack u la dom. Une u riewkai, ka Sweety ka dei kaba ïeit jong nga. Ka long natural bad ka dei ruh ka rukom na ka bynta jong ka ban ïada ïa nga, u la pyrkhat. Miss, sngewbha ban map ïa nga. Ngan ym lien shuh ban lehkai phone hapoh klas. Ngan mih noh mynta na klas. U Jack um banse, u hap ban ïeng. Um kwah ïa ka Sweety ban shah kynnoh ba ka leh shiliang. Jack, sngewbha shong mynta. Ka exam ka la jan. Hato phi dang kwah ban shang shane shatai? Ka Sweety ka la peit ïa u bad ka ong da ka jingsngewkhuslai na ka bynta jong u. U Jack um tip kumno ban leh ha kata ka por. Jeremy, ka daw kaba pynlong ba nga khlem pynshitom ïa u Jack ka dei namar ba ka exam ka la jan. Un sa duh ïa shibun ki jinghikai lada u pep tang ïa kawei ka klas ruh. U Jack u dei u para klas jong phi. Hato phi kwah ïa u ban fail ha ka exam? Ka Sweety ka la ong da ka sur kaba jem. Kita ki samla pule ruh kim tip kumno ban ong. Kumta u Jack u la shong. U Jack u sngew ba kaba ïeit jong u ka long shisha kaba best. Ka Sweety ka la sngew jai jai bad sngewthanda ka mynsiem. Ka long shisha kaba lehraiñ ban phah ïeng ïa u Jack shabar jong ka classroom namar u dei uba ïeit jong ka. Kam kwah ïa kane ban jia. To, ngin bteng biang ïa ka klas jong ngi. Tang ba ngan ym pyllait shuh lada nga shem biang ba don mano mano kiba lehkai bad ka phone jong ki. U Jack u la samrkhie bad u la shong. U kwah ban tip ba ka Sweety kan leh kumno ban pynshitom lada ka lap ïa kiba lehkai phone biang hapoh klas. U Jack ruh un ym lehkai shuh ïa ka phone jong u namar ba ka Sweety ka la dep maham ïa baroh. Kumta u ïohi ba ka Sara ka dang lehkai bad ka phone jong ka sa shisien biang. Lehse ka dang phah message ïa u Bola. Ka Sweety ka la leit da ka jingkyrkieh shapoh office hadien ba ka klas ka la wai. Lehse ka khuslai kumno ba kan siew ïa kata ka pisa 500,000 dollar. U Jack u la sei ka phone jong u bad u la mut ban send ïa kata ka message kaba u la dep ban type dang myntan ïa ka Sara. Hynrei ka Sara ruh ha kata ka por ka la phet pynkloi. Lehse ka mut ban leit sha dukan jong ka na ka bynta ban pynkhreh namar lashai ka sngi ka dei ka sngi ban plie ïa ka dukan. U Jack u la sngap shiphang. Ha kaba kut u la phah ïa kata ka message sha ka Sara. Ka Sara ruh ka la reply pynkloi ïa u Bola. Sngewbha ban ap shiphang Bola. Nga don shibun ki group chat, kynthup ruh ïa kawei kaba dei hapoh klas. Ngan sa add ïa phi mynta hi. Tang shiphang ka Sara ka la phah ïa kata ka invitation ïa u Jack shibun tylli. Ki don kumba 100 ngut ki briew ha man la ki group. U Jack u la sangeh shiphang bad u la pdiang ïa kata ka invitation. Kito baroh ki dei ki group chat hapoh college. Ki don kumba 2000 tam ei ei ki briew baroh. Hynrei kita ki samla pule ki la kren beiñ ïa u Jack namar ka kyrteng jong u hapoh WhatsApp. Ki la ong ïa u ban send lane ban phah pisa namar ba u kyrteng u Bola. Uwei na ki u la ong, kumno phi khot ïa lade da u Bola lada phim nud ban send pisa ïa ngi? Kita ki briew kiba bun ki la kren beiñ ïa u Jack khnang ba kane kan pynmong ïa u bad ba un phah pisa kylla ïa ki. Hynrei khlem poi pyrkhat ka Sara ka la dom, ka la phah message ha kata ka group chat, ka la ong, balei phi pan pisa na u? Hato u pan pisa na phi? Hato phi duk haduh katta seh ba phim don pisa wat tang ban thied bam? Hato phi khrong ban ïoh pisa? Ka Sara ka ïania bad ki katto katne ngut ki samla pule na ka klas jong ka. U Jack u la dap da ka jinglyngngoh haba u ïohi ïa kane. Ka Sara ka la phah da ka private message sha u Bola. Bola, sngewbha wat nym pynsngew lane pynsngap ïa ki. Phim donkam hi ruh ban phah pisa ïa ki. Kam myntoi ei ei. Haba u la pyrkhat shaphang kane, u Jack u sngew ba um dei ban pynshitom ïa ka Sara namar ba ka ïeng bad ïada na ka bynta jong u dang mynta. U Jack u la rai ban ym phah shuh ïa kata ka message kaba u la dep ban type sha ka Sara. U la rai ban klet noh shuwa ha kata ka por bad ban pyllait ïa ka. Ka Sara ka la invite biang ïa u ha ki katto katne tylli ki group chat ha ka por ba u la mut ban buh noh ïa ka phone jong u. Ka la phah ruh ïa ka message sha u Jack bad ka la ong ïa u, hato ka la biang ne em kato ka group chat kaba nga la phah ïa phi? U Jack um tip shuh kumno ban ong. Kumno ka Sara ka shaniah ïa u Bola haduh katne katne. U Jack u khlem pynsngew ïa ka bad u la mut ban mih noh ban leit sha plaza namar khlem don klas shuh ha kata ka por shiteng sngi. Hadien ba u la phah message ïa ka Sweety ban pyntip ba kam donkam ban siew ïa u ïa kata ka pisa 500,000 dollar. Hynrei ka Sweety ka khlem reply ïa u Bola ha kata ka por. Ka mut ba ka bun kam bha. U Jack um tip kumno ban leh, kumta u la leit sha plaza da ka taxi namar u khlem pat leit shim ïa kata ka kali thymmai jong u ka Porsche 911. Ha ka por mynmiet ka Sweety ka la call ïa u bad ka la ong ba un leit phai da lade sha ïing namar ba ka khlem wan sha plaza ha kata ka sngi. Ka Sweety ka khlem pynsngew ïa u Jack haba u kylli na ka ba ka bun kam ïa kaei. U Jack u la kem da ka taxi ban leit phai sha ïing da lade. Ha ka sngi kaba bud u Jack u ïohi ïa ka Sweety ha klas. Ka ithait bad itlot bha, lehse ka khlem biang ka thiah ka dem ha ka miet ba la dep. U Jack u la kwah ban kylli kaei kaba jia ïa ka, hynrei ka la leit pynkloi hadien ba ka klas ka la wai. U Jack um tip bad um nang ban leh ei ei ha kata ka por. Hei baroh, sngewbha ban ïa wan sha ka dukan jong nga bad ban kyrshan ïa nga. Nga khot ïa phi baroh ban wan sha karaoke ban ïa rwai bad lehkmen ha ka por janmiet. Ka Sara ka la ong, hooid, kita ki para klas jong ka ki la jubab. Ngin kyrshan thikna beit ïa phi Sara. Ki la dap da ka jingkmen. Ki la lum lalang ïa ki tiar ki tar jong ki bad ki la leit sha plaza bad ka Sara. U Jack um kwah ban kyrshan ïa ka Sara, kumta u la ïaid ban mih marwei na ka kamra klas. Sniewbok ba u khlem pat leit shim ïa ka kali thymmai jong u. Bad kata ka kali BMW jong u ruh dang shah repair shuwa hadien ba la shah tuh ïa ki tiar ki tar. Kumta u la hap ban leit da ka bus. Kumta u la ïakynduh ïa kita ki para klas jong u hapoh ka bus. Hei, balei u Jack u don hangne? Hato u mut ban leit ne kumno ne? Hooid, tharai u kwah ban kyrshan ïa ka Sara. Mano ban tip, wat tang 10 lait ruh un ym ïoh. Hato u long u briew uba kham nap haduh katta ban pan ban dih sha ei? Hooid, u long shisha u briew uba kwah ban shim kabu ïa kiwei. Hei Sara, u Jack u mut ban kyrshan ïa phi. Kawei na ki para klas ka la ong. Kumta baroh ki la ïarkhie ïa u Jack. Ka Sara ka la peit ïa u Jack bad ka la ong, baroh ngi dei ki para klas, kam lei lei lada u wan ban dih sha ei ruh. Hynrei ka la pyrkhat, kumno shisha u mut ban leit mynta ka sngi, haba mynnin u la rai ban ym leit. U dei shisha u briew uba leh mynleh. U Jack u la peit bad u la pyrkhat, em, nga mut ban leit sha plaza na ka bynta ka kam jong nga, ym ban dih sha ei. Ka bus ka la poi ha plaza, baroh ki la ïahiar bad ki la ïaid sha dukan jong ka Sara. Ka dukan jong ka Sara ka long shisha kaba itynnad haba peit na jngai. Ka design ruh ka long kaba wandur bha. Kam dei kaba eh na ka bynta jong ka ba kan kamai pisa lada ka sha ka long kaba bang. Ka Rosie ruh kaba la bun kam bha ha dukan naduh mynstep, ki la buh nongtrei arngut ban ïarap ïa ki. Ka business ka long shisha kaba ïaid ïew. Namar kata ka jingpynïaid ïew jong ki da kata ka rukom buy one free one. Thied kawei ka sha shi pila bad ïoh free kawei pat. Ka dang ïaid shait shait. Ki don ruh ki syntiew kiba thoh ïa kata ka message lane ka kyntien congratulations namar ka jingplie dukan jong ki ha kata ka sngi. Katto katne tylli ki don hangta ha main entrance ha shuwa ban rung ha ka dukan jong ki. Kita ki samla pule ki la peit ïa u Jack da ka jingibeiñ bad da ka jingisih. Ki la pyrkhat ba u long shisha u briew uba khlem raiñ ban wan dih sha ei shata. Ki khlem peit lane khlem pynsngew ïa u, kumta ki la ïeng lain. Ka Rosie ka la dap da ka jingkmen haba ka ïohi ïa u Jack. Ka la ai kata ka pila sha ïa u. Ka Sara ka la kylla dur bad ka la kylli, phi leh aïu kumne? Jack, sngewbha ban pyrshang kane ka sha dud. Ka Rosie ka khlem pynsngew ïa ka Sara. U Jack u la kyrngah, balei phi ai ïa u ban dih? U U khlem ïoh ban lum wat tang 10 lait ruh, ka Sara ka la ong da ka jingdom. Sngewbha ban sangeh ban thaw jingkulmar Sara, ka Rosie ka la ong. U Jack u khlem pynsngew ïa ka Sara. U Jack u la smai ba un sa forward ïa ki message kiba ka Sara ka phah ïa u ha kita ki group chat, lada ka pyndom biang ïa u sa shisien. Hooid, ngam dei ka briew kaba khapnap. Ngan sa ai free ïa phi shi pela sha, lada phi wish lane phi ong ïa nga pat ban kitbok kitrwiang ha kane ka business, ka Sara ka la ong. U Jack u khlem ong ei ei, pat u la kiew sha jrong. Ka Sara ka la dap da ka jingdom, ka la halla. Balei phi leh ak haduh katne katne, bad phi leh mynleh? Sngewbha ban husiar, ban ym shah shet kylla ha ka Linda. Hei, hato phi la shiteng khlieh na? U Jack u la kylla dur, bad u la ong. Hato kumno phi nud ban ma ïa nga, ma phi? Ka Sara ka la dap da ka jingdom. Ka Rosie ka la bat pynkloi ïa ka kti jong ka Sara bad ka la ong. Phi kren bieit shaphang kaei kumto? Hooid, ka dei kaba shisha. Hato phi pyrkhat ba ka Linda kan ïeit shisha ïa u? Hooid, ka Linda ka shu pyndonkam ïa u, ka Sara ka la halla eh. Ka kwah ïa u Jack ba un ïohsngew ïa kaei kaba ka ong. Hynrei u Jack u khlem pynsngew ïa ka. Ka Sara ka la peit ïa u da ka jingisih, ka la bteng biang, peit. U khlem dom hi ruh hadien ba u la ïohsngew ïa kaei kaba nga ong. U dei shisha uba ka Linda ka shu pyndonkam. U khlem tip hi ruh ba katno ngut ki shynrang ba ka Linda ka la ïalang. Haha. Sara, ka jingkren jong phi ka la long palat shisha, ka Rosie ka la dom. Kumno ka ong ïa u Jack ba u shah thok shah shukor ha ka Linda? Ka Sara kam tip kumno ban ong. Ka la sngap bad ka la ong, balei ba phi ïada ïa u Jack? U dei u briew u bym lerkam. U dei uba shu pyndonkam da ka Linda. Hynrei sniewbok, u pyrkhat ba ka Linda ka itynnad bad ïeit shisha ïa u. Hynrei u khlem tip pat ba u shah thok shah shukor ha ka. Hato phin ym sangeh shuh ban kren? Ka Rosie ka la ong namar ba ka la dom bha. Kumta ka la phai bad ka la leit noh. Ka Sara kam kwah ban pynsngewsih ïa ka para arkmie jong ka. Kumta ka la ïaid sha jan ban pyntngen ïa ka bad ka la ong ba kan ym kren shuh sa shisien biang. Hynrei ka la peit ïa u Jack ha kata ka por uba don sha jrong. U briew uba shu pyndonkam da ka Linda, u dei u bym lerkam, ka la tim ïa u. Hadien kata, ka Sara bad ka Rosie ki la ïaid biang sha dukan ban ïarap na ka bynta ban pynïaid ïew ïa kata ka business jong ki. Ka Sara ka la dap da ka jinglyngngoh ba kata ka business jong ki ka long kaba ïaid ïew shisha. Ka Sara bad ka Rosie ki la ïa bun kam haduh 9 baje ha ka por janmiet, ki la dap da ka jingkmen haba ki la kheiñ la diah ïa kata ka jingdie jong ki baroh ha kata ka sngi, ha kaba ki la lah ban kamai haduh 4700. Kumjuh ruh ki para klas jong ka ki ai kata ka comments lane ka jingïaroh ba ka shadut ka long shisha kaba bang. Kane ka dei ka dak ka shin kaba bha. Ka Rosie ruh ka la dap da ka jingthanda bad da ka jingsngewhun hapoh mynsiem jong ka. Ka Rosie ka sngew khuslai ïa ka jinglah die ha ka por ba sdang ïa kata ka business, khlem poi pyrkhat ba ka ïew ka long shisha kaba biang. Wat lada kata ka jinglah die kaba bun hi ka wan na ki para klas jong ka Sara, hynrei kane ka jingsdang ka long kaba bha na ka bynta jong ki. Hei, ïa ngin ïa leit rwai ha karaoke jong ka KTV kaba don hangne ha Plaza. Nga don ïa ka gold membership card jong kane ka KTV. Bad ruh ngi lah ban ïoh discount. Lehse ngim donkam hi ruh ban siew na ka bynta kane. Ka Sara ka la ong ïa ka Rosie, ka la pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ki para klas jong ka. Kumta ka la khot ïa ki ban leit sha KTV. Ka hap ban pynsngewbha bad ban pynsngewtynnat ïa ki para klas jong ka, khnang ba kin wan ban dih sha biang ha ka dukan jong ki. Kumjuh ruh ka kwah ban pyndonkam ïa kata ka gold membership card kaba dei na u Baller. Kam donkam hi ruh ban siew na ka bynta kata. Kynmaw ba ngi dei ban rah ïa ka pisa kaba ngi la ïoh na ka jingkamai kaba ngi die sha mynta ka sngi. Ka bha ba ngin rah kham bun ka pisa, ka Rosie ka la ong. Ka sngew ba ka dei ban leh ei ei kaba bha na ka bynta ki para klas jong ka Sara. Lada ym dei na ki, kin ym lah ban die bha ïa kata ka sha ha kata ka sngi sdang jong ki. Ngim donkam ban leh kumta, ka Sara ka la sei ïa kata ka gold membership card da ka jingsngew sarong. Ka la ong ba ka receptionist jong ka karaoke ka la dep ban ong ha ka ba kam donkam ban siew ïa ka bill lada ka pyni ha ki da ka gold membership card. Ka bha ïa ngi ba ngin rah pisa khyndiat lada kumno kumno. Ka Rosie ka la dap da ka jingsngew khuslai. Ka sngew ba kin ïoh tang ka discount lada ki pyni ïa ka card, bad kam lah ban long ba ki khlem siew wat tang shi naya ruh. Hooid to, ka Sara ka la ong, kam banse ka hap ban thep ïa kata ka pisa ha pla jong ka. Sngewbha ban husiar, wat nym pynhap ïa ka pisa. Ka Rosie ka la maham ïa ka. Hooid to, sngewbha ban ïarap ïa nga ban pynkhuid ïa ka dukan. Ngan leit shuwa bad ki paralok jong nga sha KTV ban ïa rwai. Hooid, tang ba Wat nym order ïa ki jingdih kiba pynbuaid lane kiba rem dor palat, la ong ka Rosie. Hooid to, sngewbha ban pynkloi bad wan ban ïarwai lang bad ngi, kumta ka la mareh. Hynrei tang shiphang ka la wan phai biang sha dukan haba ka la kynmaw kynsan ïa kaei kaba ka mut ban ong ïa ka Rosie. Hei, ym shah ïa phi ba phin khot ïa u Jack. Ka Rosie ka la kwah ban khot ïa u Jack hadien ba ka la dep ban pynkhuid ïa ka dukan. Haba ka ïohsngew ïa kaei kaba ka Sarah ka ong, kam nang leh ei ei. Hato u Jack um dei u para klas jong phi? La kylli ka Rosie. Hooid u dei, tang ba ngam kwah ïa u ba un wan lang bad ngi, la ong ka Sarah. Sngewbha wat nym khot ïa u. Hato phi kwah ba ngan sngewsih ha ka sngi nyngkong jong ka jingplie ïa ka dukan jong ngi? Ka la bteng. Ka Rosie ka la shu sngap. Lehse u Jack u la leit phai sha ïing, namar ba kiba bun ki dukan ha plaza ki la khang ha kata ka por. Hooid to, ka la kohnguh. Khublei shibun, phi dei shisha kaba best. Ka Rosie ka la shu peit ïa ka Sarah. Sarah, phi la kamai bha mynta ka sngi, ym dei? Kawei na ki para klas jong ka ka la ong. Hooid, phi la kamai bha mynta ka sngi. Phi hap ban treat beit ïa ngi bad ban thied shi bilor ka wine. Sa uwei pat u para klas jong ka u la ong. Ka Sarah ka la sngewheh mynsiem haba ka ïohsngew ïa kata ka jingïaroh jong ki. Ka jinglah die ka long shisha kaba biang bha, ka la pyrkhat. Hooid, ngan treat ïa phi ban dih wine. Tang ba ngam donkam ban siew, namar nga ïoh ïa kane ka cool membership card. Hooid, ïa ngin ïaleit mynta. Dih katba phi kwah, ka Sarah ka la ong. Hooid, ka Sarah ka long shisha kaba best bad kaba bha mynsiem. Kumta ki la ïaroh ïa ka, phi dei kaba best. Ka Sarah ka dap shisha da ka jingkmen haba ki para klas jong ka ki pynïaroh. Ka la ïalam ïa ki sha KTV. Nangta ka la ïaid beit beit sha front desk bad ka la ong, sngewbha ban pynkhreh ïa ngi ïa ka kamra private room kaba heh bha. Ka receptionist ka la kynmaw bad ithuh ïa ka Sarah. Ka la sngangeh shiphang bad ka la kylli, hato phi thikna? Phi kren bieit ïa kaei pat? Sngewbha ban pynkhreh na ka bynta jong ngi mynta. Ka Sarah ka la ong artat bad ka la pyni ïa kata ka cool membership card. Hynrei uta uba dei trai lane u card holder jong kata ka cool membership card u khlem don hangta. Ka Sarah kan ym lah ban pyndonkam ïa ka cool membership card lada u card holder um don. Sngewbha ban pynkloi, ka Sarah ka la kyntu bad kam lah shah. Ka receptionist ruh kam lah leh ei ei. Lehse uta u briew uba dei trai un sa wan kham hadien. Ka receptionist ka la pyntip bad ïathuh ïa u manager jong ka lyngba ka walkie-talkie. U manager jong ka ruh u la ong ïa ka ban pynkhreh ïa ka kamra na ka bynta jong ka Sarah. Ka receptionist ka la leh kumba la bthah da u manager. Ka receptionist ka la peit shane shatai sa shisien biang, hynrei ka khlem ïohi ïa u Jack ba un don hangta. Hadien ba ki la rung ha ka private room kaba heh bha, ki la order shibun ka wine. Ki khlem salia namar ba ka Sarah kan sa siew ïa kata ka bill. Ka Sarah ruh ka khlem pyrwa ei ei, ka la pyrkhat ba kam donkam ban siew ïa ka bill namar ba ka la ïoh ïa kata ka cool membership card bad ka. Ka Sarah ka la pyrkhat ba kam lei lei lada leh bha ïa ki para klas jong ka namar kan ym lut ei ei bad kam donkam siew wat tang shi naya ruh. Ka Sarah ka la kmen shisha. Hadien katto katne por ka Rosie ka la wan poi. Ka Sarah ka shem ba ka Rosie ka khlem khot shisha ïa u Jack. Ka la phuh samrkhie bad ka la ong, hei, ale wan shane, ngin ïa dih wine lang. Ka Rosie ruh ka la kohnguh bad ka la shong hangta. Hynrei ka sngewkhuslai bad kam kmen namar ba kam lah ban khot ïa u Jack ba un wan shata. Hato utu u briew u khlem don shane? U manager jong ka KTV u la kylli ka receptionist. Ka receptionist ka la kyrngah bad ka la ong, em, u khlem don hangne. U manager u la kylla dur. Kata ka card kam dei kaba malu mala, ka dei ka cool membership card kaba la ai tang ïa ki VIP. Ïa ka bill jong kata ka card ym donkam ban siew lada u trai lane u card holder u don hangta. Kano ei ei tharai ki la pynlut? U manager u la kylli. Ki la dep ban order hynñiew bilor ka red wine, 12 bilor ka beer bad ki jingbam. Nalor kata ruh ki hap ban siew na ka bynta ka kamra kaba ki la kyrpad ban book. Nalor kata ruh ka dor baroh ka total ka long kumba 15,000 dollar, ka receptionist ka la ong. Ka la bun shisha, u manager u la kylla dur shuh shuh. Private room 01 lane kaba nyngkong ka la kyrpad ban wanrah shuh sa san tylli ki beer. Ka sur jong u waiter la ïohsngew lyngba ka walkie-talkie. Ka dei ka Sarah kaba don ha private room. Hooid, ka total kan poi baroh 20,000 dollar. Hato ngi donkam ban ai ki ka beer? Ka receptionist ka la kylli. Sngewbha ban ai ïa ki. Nga la ïaid lyngba ka dukan jong ki mynta ka sngi. Nga ïohi ba ki dang shu sdang ïa ka business jong ki. Lehse ki la kamai bha mynta ka sngi. Na kata ka daw ki wan hangne ban leh kmen. Ai ïa ki 5% ka discount lada ka don ïa ka Gold membership card, u manager u la ong. Hooid to, ka receptionist ka la kohnguh bad ka la ong. Nangta ka la ong ïa u waiter lyngba ka walkie-talkie, sngewbha ban ai kat kaei kaba ki pan. Haha, nga sngewkmen shisha mynta ka sngi. Baroh ki la ïakmen ryngkat lang bad ki la khublei bad wish ïa ka Sarah da ka jingkitbok kitrwiang na ka bynta ka business jong ka. Kawei na ki para klas jong ka Sarah ka la ong, Sarah, ka la slem bha mynta, ïa ngin ïa leit phai noh. Hooid, la slem shisha bad la miet ruh, sa kawei pat ka para klas jong ka ka la ong. Hooid, ka Sarah ka la sei ïa kata ka Gold membership card bad ka la ïaid lang bad ki para klas jong ka. Ka la buh ïa kata ka card ha kata ka miej bad ka la phuh samrkhie. Hynrei ka Rosie ha kata ka por ka la bun jingmut. Ka sheptieng ba ïoh ki hap ban siew ïa ka bill. Kane ka card ka long shisha kaba best bad kaba itynnad, ngim donkam ban siew ïa kaei kaei ruh haba ngi wan ban bam ha katu ka por ba la dep. Ka long shisha kaba sngewtynnad lada ngi ïoh ïa kum kane ka jait card. Kawei na ki para klas jong ka ka la ong, wat nang pyrkhat shuh shaphang kane. Ïa kane ka card la ai ka Sarah da u samla jong ka. Ka long shisha kaba eh ban ïoh ïa kane ka card. Kita ki para klas jong ka ki la sngew atnud. Haba ïohsngew ïa kane, ka Sarah ka la nang sngewmeng bad sarong shuh shuh. Ka wan shane sha KTV bad ha ki khyndiat sngi ruh lada ka wan biang kam donkam ban siew ei ei. Ka receptionist ka la peit ïa kata ka Gold membership card bad ka la ong, phi la pynlut 23,500 dollar mynta ka sngi. Hadien ka 5% discount, kaba sah ka pisa kaba phi hap ban siew ka long 22,320 dollar. Hato phi mut ban siew da ka cash lane ka pisa lane da ka card? Hato phi kren shaphang kaei? Hato phim ïohi ba nga don ïa ka Gold membership card bad nga? Ka Sarah ka la ong da ka jingdom. Ka la pyrkhat kane ka briew ka mat lah imat. Sngewbha ban map, tang ki card holder lane kiba dei trai ki lait na kane ka jingshah siew ïa ka bill, ka receptionist ka la ong. Hato phi la bieit na? Hato kane ka Gold membership card kam dei ka jong nga? Ka dei ka jong no pat? Ka Sarah ka la ong da ka jingdom. Ka Rosie ka sngew ba kine kiei kiei baroh kim ïaid beit ïaid ryntih bad ka don ka jingthut. Ki hap ban siew palat 20,000 dollar. Hynrei kaei kaba ki kamai ha kata ka sngi ka long tang 4,700 dollar. Sngewbha ban map, nga lah ban ai discount ïa phi tang 5% namar ba phim dei ka card holder, ka receptionist ka la ong. Ka Sarah ka la tim, ki ai ïa ka ïa kata ka card namar u samla jong ka. Hynrei mynta pat ki khlem ithuh ba ka dei ka card holder. Hato ki mut ban thok ban shukor ïa ka? Kita ki samla pule ki la dap da ka jingkyndit. Kaei kaba jia kumne? Hato kam lah ban pyndonkam ïa ka card, ki la pyrkhat. Sngewbha ban long kaba don akor, ka receptionist ka la ong da ka sur kaba sngewkhia bha. Sngewbha ban khot ïa u manager jong phi mynta, ka Sarah ka la mai. Ka receptionist ruh ka leh katkum ka jingbthah jong ka Sarah. Ka Rosie ka la dap da ka jingsngewkhuslai, ka la kylli, Sarah, hato baroh kiei kiei ki ïaid beit? Hooid, ki biang. Ki kwah ban thok ban shukor ïa nga. Ngan sa ong ïa u manager mynta hi ban kylli na u, ka Sarah ka la ong biang. Ka Rosie ka la shu kohnguh. Nangta tang shiphang u manager u la wan. Ka Sarah ka la kylli da ka jingdom, ngam donkam ban siew ïa kane ka bill, ym dei? Sngewbha ban map, phim dei ka card holder. Bad ruh ngam lah ban pyllait ïa phi na kane ka bill, phi hap ban siew beit. U manager u la kyrngah bad u la ong, hato phi la shiteng khlieh? Kumno phi ong ba ngam dei ka card holder? Hato dei mano pat? Ka Sarah ka la dap da ka jingbitar. Em, ym dei ma phi lane ma nga. Hynrei u dei utu u briew uba wan bad phi ha katu ka por ba la dep, u manager u la ong. Kita ki para klas jong ka ki la ïapeit para ma ki bad ki la dap da ka jinglyngngoh haba ki ïohsngew ïa kaei kaba u manager u dang shu ong mynta. U briew, uta u briew dei mano, ki la pyrkhat. Phi ong kumno? Ka Sarah ka la dom. Haba baroh ngi don hangne, kumno phim nud ban kubur lane ban pdiang ïa kata ba nga dei ka card holder? Hato phi mut ban thok ban shukor ïa nga? Mynta ngan sa ai case ïa ka company jong phi. Ka long kaba myntoi bad kaba shu sap ei lada phi mut ban ai case ïa ngi. Ngim lah shisha ban pyllait ïa kane ka bill na ka bynta jong phi bad phim dei hi ruh ka card holder hangne, u manager u la ong biang da kata ka jinglong kaba skhem. Mano uta u briew uba dei u card holder? Sngewbha ban ïathuh ïa nga mynta. Ka Sarah ka la peit ïa uta u manager bad ka la mai. Ka la dap shisha da ka jingdom. Ka sngew kumba ka la shah thok shah shukor. Bad ruh ka kwah tip shisha mano ba dei uta u card holder. Ïa kane ka story in bteng biang lashai ka sngi. Khublei shibun ïa phi baroh.